Now, nama orang keren you sangwell. Mana tu pillow pe. Mdai de shisha sangwell, be keren ba so. Kada ke sna-ïap. Sini singi orang don hi, hang ni hang tai ke ba sna-ïap kawan teng khat si sen nanu kawan saying jongi. Ka be pun be rat jongi kawan si sen si snem wan jingo ngi siing. Kam namut ba kadai sha me rat jongi kam namut kadai ka familiar spirit ka mensem ka bepseriem ka sna-ïap ka bepenseriem. Ye be pun jongi. Ye papun jongi. Ye merat me jongi. Kamut ba idai shisha itu? No, ka sudah ka mensem ka bepenseriem. Ba pilak ba dumok ya kata. Dumok ya kata ka mensem ka wan pynawri sayung ka wan penwit penthut saying. Pidon ya ka bor haga snam de snam jisu. Daga kerteng jisu. Ban dumok ya ka mensem ya sna-ïap ka bepenseriem ka wan penkenroy saying yopi. Ka wan pynawri ka wan penthut saying yopi. Habu biriu yap tiba yo thia ka jing yap ka ba update ka sngi jing bishar. Ka ba update ka jing bishar. Yo thia bạn nghe mi pat cái sinh trong cái mi pat khi bảo học kinh tân san junom habneng khi bảo pop kinh lấy cái jing jot bom jukot kita ada jingka trong cái Bible